Ang kabaningkong nga aingu ya ublay ya kabal dan ringkat ya kisungi kipo kibalit no bat hodog ni klimat ka pamanta. Ani kapor kalong kapasngot tenat na banta jong pi kihap kibaret kaba pi pasayo panyasim banta lang hakani subject jingkin tip jing ruai. Suwa kata tungan yelit suwa ublay ke jing ruai tap ngai ruai. Hajan jome au blay bakpa chingi bameneng ngamla kontram ta aingu yeme try ka chingi ka jingdan kat ka jong mi kin try watu dan kat man atrai ni kapo ka bakoro tam kin try ka banging sayo ban pendap kum ka jeseng khna kin try to ring kat ke atrai ni kapo bat hadu pawai no kin try long lam long ring kat on mi kin try ngo kin try ni skot kar pa jung syakri nong pop jung mi ka ting ji sung adwai amen ngai ku blay ka jeseng samla ke gp sinot sabngi Kabla ai bentai ngi ke jeseng kena lengba ka Good News TV manesim benta ha ka program na ki persara man ai ku blay pi ki hab ki barit yakin nang isim benta baro mangi dan ru lida master watching tip marbanyang iman sale ing subject jingkin tip jing ruai dia kani kapo ngas ngau ha man ai tino ing subject ha ilida hadu kabakut hakabanengkong nga ai kublay snem thamai basuk bakamenye pi baro kini ki hep ki barit ai kublay ru ya ka jingeseng samla ki GP sinat sabngi lengba ka Good News TV ki bela ai bentalang ya ka jingeseng kena ka jongi lengba ka program na ki persara kum tanga kerpat ru ya ki Pait bak baro ki para bangit bi baro bapin slobha bani simentalang na ka bapin pej ya kani ke program lengba jong kani kasngi hagni ke por ngin yo ya ka we ka subject ka ba ong ka jing kintip jing ruai na ka benta jong pi ki heb ki berit ha ka ba baro na preng jong pi ki heb ki berit pin sayo bani simentalang na kani ka kintip jing ruai tementa klempen slam shu ini ya no sene ka subject ka ba ong ka jing kintip jing ruai kini ki hab ki barit pila long ready niam ta ku beli shibun hakani ka por ngalapan kre hendriu teli ki round leni ki benta ya ka ba pi kum ki hab ki barit pinyo ban jubab hakani ka por ka round ka beningkong kalong ban jubab baik tang ya ki jingkili nang ta ka round ka ba ar ba pin jubab ya ki jing ruai leng baki nambar jingrai balai lupa nang ta ka raun ka balai kadai ban ruai kat kum ki alfabet nang ta ka raun ka basau kadai ban pendap ya ki kintin ki baja lene ki kintin ki basuda nang ta ka raun ka basan ba pin penbek ya ki jingrai lene ya ki kintin jingrai ki badan ki jing bakla sutu niam sutu em nang ta ka raun ka bakaddu bat ka raun ka bahnriu gadai ban syukun utsur ngan ai manganang ni ya ka jing ruai lene ka nambar jing ruai pi pin syukun utsur bai la syayam mentang ye ya no sya ka raun ka benengkong ka benengkong ka ongkom ni jubab ya kini ki jingkeli mentang ni ya no ya ka jingkeli ka banengkong sap paham sap bahagi hab ki beren dan kanu teli ki jingruai ha kani ka kot jingruai dan terus pa lai kendai teli ki jingruai ta subah ban thap ti idan rius pa lai kendai teli ki jingruai ha kani ka kot jingruai ta subah syong ta ka jingkeli ka baar sap ha ka jingkeli ka baar ka ang dan kanu teli ki jingruai kharas ha kani ka kot jingruai dan kanu teli ki kharas lani ki jingruai kharas ha kani ka kot jingruai dan lai pu prateli ki jingruai keras very good thapti nam ta jing i dan lai pu prateli ki jingruai kharas ha kani ka kot jingruai ka bangi ngi juruai man la ka por ta su bhasyong
Nangta kajingkeli kabalai. Kajingkeli kabalai ka ongkom ni. Na kanembar kabakat no pinlap ya kani kajingruai. Sangat paham mo? Na kanembar kabakat no pinlap ya kani kajingruai. Ya tu ya kanembar jingruai. Lari diam. Lari diam. Dah. Kajingruai ka ba ongkom ni. Bible banga i kalong kaktin ublay. Dah, jubam. Kanambar jingwai kabachis pasau. Dah, subasyong kadai. Kanambar jingwai kabachis pa saupau. Kabakren syapang ke Bible. Kabaong Bible banga i kalong kaktin ublay. Tapti na matajong i. Dah, sakaway pat ka jingkeli. Na kanembar jingrawai ka bakat no pinlap ya kani ka jingrawai ka baang. Jisu Christ u iyanga na ka Bible nga tibha ki barit ki longjong u langit lot u klan ma u. Dah, subhaban jubam, subhaban jubam. Kanambar jingwai kaba sanspa kendai puar. Dah, kadai. Kanambar jingwai kaba sanspa kendai puar. Dah, tapti na bentajong i. Dah, sakaway pat ka jingkeli. Na kanambar jingwai kaba katno pinlap ya kani ka jingwai kaba ang. Rupa bat kaksiar ngamdon kabangadon nga ay hame hakerteng u Jesu Christ ubana Nazaret tuyay. Tak subhaban jubam. Naka jingwai koros kaba arpulai. Tak kadai ka jingruai cross kaba arpulai. Tapti na matajong i. Sakaway pat ka jingkeli. Na kanembar jingruai kaba katno pinlap ya kani ka jingruai kabarwai. Ay borbangan yalap, ay borbangan yalap. Nakajing Roy Revival kabasan spa prap kendai. Kadai tau kublai shibun tapti na matajong iru. Kadai nakajingruai revival kabasan spa prap kendai kabong atrai pa revival. Deniam. Tah. Kadai nakajingruai revival kabasan spa prap kendai. Tah sakaway pat kajingkeli. Nakanembar jingruai kabakat no pinlap ya kani kajingruai kabong. Ngam snole rain ban playu trai ubala map yanga. Nakanamba juruai kabasan spa sapunyo. Da kadai na kanembar jingruai kabasan spa sau punyo. Da tapti na bentajong i. Da sungo pasyong. Tang ila deptat ya kani ka round ka penengkong sa satang kawai ke jingkeli kata ke jingkeli ka bakat du ka angkem ni na ka nambar jingruai ka bakat no pinlap ya kani ke jingruai ka baang ki kenna Jerusalem kerteng jisurwai shirham ki kenna bamentaru kirwaya roya kaju. Nang taka koros kong sngap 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 ki kena ki arwai ta lakan mawam ta nakan nembar jingruai ke bakat no Nakanambar juruai kaban rius papra. kadai nakan nembar jingruai ke bah nreus pak pra tapti na betajeng i kumtang ila dep ya kani ka round ka beningkong kidon katto katni ki jingruai ka ba philayo jingmut lang ba kini ki jingkeli bat ngangait na kapta jong piki hap kabret kan long ka jing kerku temen tangin ya saka way pat ka round ka ba
Nganya tu lupa ya ki number jingruai. Bat pin saong mapi ya ki jingruai. La syayam? Karaun ka baar ka ong ya tu ya ka jingruai kat kum kini ki number jingruai ki bala ai lupa. Ta ka jingkeli ka banengkang. La ready ni am? La ready am? La ready ni am? Ka jingkeli ka banengkang. Ka jingruai ka number jingruai ka ba Henrio spa Henrio. Ngilong ki kena barin kum ki ai teng shan. Ta kadai. Hapti nam tajung i. Kadai ke number jingruai ka ba Henrio spa Henrio ka ba ong ngilong ki kena barit kum ki klur ngi teng syai. Sa sisien ngan ai ke jing hapti nam tajung i. Ta nang ta ka jingkeli ka baar ka ang ka jingruai lani ka number jingruai ka ba sanspa kendai po kendai ka number jingruai ka ba sanspa kendai po kendai. Wan kena tu yaro haleluya amen. Ta very good kadai ta ka jingruai ka ba ang wan kena tu yaro haleluya amen. Tapti na matajong i. Ta sakaway pat ka number jingruai. Ka jingkeli ka balay. Ay ka jingruai na ka number jingruai ka ba sanspa kendai puar. Apa atrai ki kam jong menga berkat. Ta kadai kadai ka jingruai ka bang haba atrai ki kam jong menga berkat kat nu ngadap da jing lengo bakrap. Ta ngin thap ti sa sisen ngin thap ti jam na batajong i. Tong ini ya pat sakaway ka number jingruai ka jingkeli ka basau ka number jingruai keras ka ba shipau ka number jingruai keras ka ba shipau. Ngakam ya uman kasngi ngakam ya uman kasngi senda badungan yo syang du ngakam ya uman kasngi. Ta kublai shibun aga jing tapti na kaptajong i kada ga jing ruai ka baong ngakam i ya u man kasngi kum ki hap ki barit pideban i ya ublai man kasngi sungun yam ta tapti sa chisin na kaptajong i. Ta ka ni ka raun ngila poi sya ka bakut dan setang kawai ka jingkeli. Kata ka jingkeli ka bakat du ka ang kum ni. Na ka number jingruai ka ba ars pa lai pukendai. Ka number jingruai ka ba ars pa lai pukendai ka ang kum no. Alipi kun ublay da jing men tungin rai. Ta kadai tapti na matajong i. Kadai ka jingruai ka ba ang alipi kun ublay da jing men tungin rai. Ta kani ka round ka ba ar nilapoy siya ka bukod. Mentang niya betengpat sa ka round ka balay kabangin ay da kidak alfabet. Langsung tuam kidak alfabet A B K D da kita kidak mah. Tah, ini ya no menta ya kani ka round ka balay kabangin ay lupa da kidak alfabet
mat pun sarwai mapi ya ka jing ruai ka basdang na utau dak ta ka jingkeli ka beningkang ai ka nu ka jing ruai leni ka wei ka jing ruai ka basdang da ua Atrai pari Bible, atrai pari Bible, atrai pari Bible, ai kan sang shua nanga. ta thapti na mentajong i bala ai ni ka jingruai ka basdang na ua ka baong atrai pari Bible ta ini yai pat sakawai ka number kata ka jingkeli ka baar ai ka nuhunu ka jingruai ka basdang da ubi Bible banga it, Bible banga it. ta penkut pada kan mah Bible banga Bible banga Bible banga kalong kaktin ublay kaba pinla ban syam na kan nambar jingruai kaba sispa saupau mat pidi ban ong bat ikin nambar jingruai mah pihak ban ong ya kan nambar jingruai tongin thapti na bentajong i ta ngilapoi pat sakawai kan nambar leni ka jingkeli ka balai ka ong ai ka wei ka jingruai leni ka nu ka jingruai ka basdang da uke Kanumba jingrai ka banrus papra ki kena Jerusalem gerteng Jesu Raishelhem ki kena bamentaru kirwaya roh ya kaju ta ku blai shibun na kam ta jong pi pila jubab ini jing ruai ka ba hendrius pa pra ta sakawai pat ka jingkeli kata ka jingkeli ka bersau ai ka wei ka jing ruai dan ka nu ka jing ruai ka basdang da udi ka jing ruai ka basdang da udi kan mau bah Kecing ruai ke balai sepak hat sau ke baang. Do nu jong ala ka tungit tempel jong me ai ngan long ha po hangit. Ta ku blai shibun ka jing ruai ka balai sepak hat sau ke baang do nu jong ala ka tungit tempel jong me ai kan long amde ai ngan long ma kong ai kan long ta thapti na mata jong i ta ka jingkeli ka bakhat do ka ong ai ka wei ka jingruai dan ka nu ka jingruai ka basdang da udak ta jubam Eko kun pito mo hala ka jing im Syakriya uji su ya kalen tikim ta thapti jam na mata jong i ibala ruai ka jingruai ka bahnrius paar ka bang eko kun pitomu yala ka jing im ta sa sisien ngin ai jing thapti na ka mata jong pi baro ki balai jubab ha ya kan ka round ka balai te menta kan penslam ni ya no sa ka wei ka round kata ka round ka basound ka ba pinha pendap ha ki jaka basuda sangat paham mo pihak pendap ha ki jaka basuda pendap laki kintin ki badai ha ki jaka ki basuda ta ka jingkeli ka beningkang Tengshan ong Jisu, tengshan dash.
Teng shan ber. Ta kadai Teng Shan Ber. Ta thapti nakabenta jong i. Ta. Sakawai pat kajingkili kebaar. Jisu usngobha ki khenna dap dadash ulong. Kajirwai kabang. Jisu usngobha ki khenna dap dash ulong. Gisu usngeu phaki kena dap da jing isnei ulong. Ta, very good kadai jing isnai. Dap da jing isnai ulong. Ta, kajingkeli kabalai. Kajingkeli kabalai kaang. Krep kumbaki kidash. Katba syatbian kipaj. Sa sisian krep kumbaki kidash. Katba syatbian kipaj. Pihak itu bat ia akan nambar jing roy mah. Pihak itu ia akan nambar jing roy bat ia kata kajubam. Yang mana bala? Kumbaki ki klur kat pasyat bian ki pej. Ta. Kadina nambar jing roy kabakan no? Rius pandriu kedekat ke baar. Kadai ke nambar jing roy kabah hendrius pa andriu ka dekat ka baar krep kumbaki ki klur kat ba syatbian ki pej. Ta. Thapti nama tajong i. Ta sakawai pat kajingkili kanambar ka basau kajingkili ka baang lahikai banda syutrai banpule kaktin klamwai lahikai banda syutrai banpule kaktin klamwai Lahi kai ban i yu trai ban pule kak tien klem wai. ta kadai lahikai ban i yutrai kata kapapila apan syam naka jingruai kebakat no Rius pandriu. ka jingruai ka bahnreus pa pra na ka dekat ka baar ta soba syong kuble shibun na ta jong pi ai ka jing thapti na ka benta jong i ta ka jingli ka bakhat do bat ka basan kaong perthai ngan i no yadash ngan ba sa bahasa sisin perthai ngan i no yadash ngan ba Pertengan ino ya ding penangan ba keras ke balai puar ke dekat ke balai. ta kadai na ka keras ka balai puar ka dekat ka balai pertengan ino ya ding penangan ba kadai ding pena na ka keras ka balai puar thapti nam ta jong i kumtong iliak lakban penkut ya ka raung ka basau bat klempen selamin ya poiru sa ka raung ka basan ka ba pinhap penbek ya ki kintin jingruai ki ba bakla penbek ya ki kintin jingruai ki ba bakla tementangin ya poin ha ka jingkeli ka beningkong sangat paham ka nembar jingruai ka ba hendrius pak sao ka jingruai ka ba angkum ni Ya roh piki kena barit yu Jisu ubai Barok. no barok kadai barok hakajeka barit kajing ruai kadai ya roh piki kena baro ta nak jingruai ka bahnreus pa sau thapti nak benta jongi thapti baro mah habang thapti bit nak benta baro ta ka jingkeli ka baar na ka nambar jingruai ka bahnreus pa san ka jingruai ka angkum ne
ki jing duai jong ki kena ngatip ba un priang utrai. Singap. Very good. They ngap hakajaka pediang. Ki jing duai jong ki kena ngatip ba un ngap utrai. Kedai ngap mo hakajaka pediang. Tapti nakabenta jong i. Ta. Ta sakawai pan kan lembar bat ka jingkili ka balai. Na ka lembar jingruai keras ka balai penriu ka jingruai ka baang. Dan bakta yang kat banga dang ruai. Medba. Dei menba hakajaka katba. Dan bakta yang menba dang ruai. Ta thapti sa hisin nakabenta jong i. Ta mentang nya poi pat sa syakawai ka jingkeli kata jingkeli ka pasau na ka keras ka ba arfnriu ka baang usngi ba phela ka sngi ba phela ngam klet ha do nu jonga. Jing im. Kadai jing im ha ka jeka do nu ngam klet ha jing im jonga. Ta sai sin thapti nakabenta jong i. Ta ka jingkeli ka pasan bat ka ba khatdo ka ang. Na ka jingruai ka ba sau puar, na ka kat jingruai ka ba sau puar. Ka jingruai ka ba ang. Mit ba khuj, mit ba kenja, dum tliu ka syai kedar. Jar-jar. Kadai jar-jar, kam dai kenja mah. Kadai jar-jar, ta kublai sibun na betajong i, ibala jubab kadai jar-jar. Ta tapti na betajong i. Na ka jingruai Christmas ka ba la saupuar. Ta kuntong ilala ban pendap ya kani ka round ka ba san ka ba pila penbek ya ki gintin ki ba bakla. Kumtang kan pen slam syuk nginya poina sa ka round ka ba khatdo bat ka round ka ba kham'e. Kadika raw ka ba hnriw ka ba pinsyukun utsur. Lasayam syukun utsur ngan ay lupa mga ya ka jingruai bat pi pinsyukun utsur. Mo. Tang niya no ya ka jingkili ka baningkong. Na ka keras ka ba lai puar. Ta. La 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 la. La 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 la. Ta. Ta pila ban ruai bar khoi ka ta jingruai. Ta ruai bar ka ong kamnu ka ta jingruai. Ala kucing mut ban but yu Jisu. Ta kadai ta thapti nang betajong i. Kadai ka boang ngala kucing mu ban but yu Jisu. Ta ngiyaya sa ka waipat ka jingkeli ka baar na ka nambar jingruai ka ba hendriu pulai. Ka nambar jingruai ka ba hendriu pulai. Sa sisin ka jingruai na ka kot jingruai ka ba hendriu pulai. Pimla. Ta. Ka jingruai ka ba hendriu pulai ka ang. Ajing it kat ki du riau ajing snei balashle sapet bhama sapet bhai ka ni jingruai na ka jingruai ka ban riu pulai ta ajing thapti na benta jong apan ta ajing thapti bala penjubab manga ta mentang nya poino sha ka jingkeli ka balai ta ka jingkeli ka balai ka ang kenut sur ya ka wei ka nambar jingruai ka ba sanspa lai pupra. La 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 la. Ta asyo la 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 la
Piala nem baro ita jiruai. Kabong kum no. Kada ke jiruai kabong. Ngan pen long ya pi ki nong tong breu ki nong tong breu ki nong tong breu. Am dai syuk ki nong tong dak khama. Kada ke nambar jiruai ka san spa lai pu prato thap ti nang banta jong i. Ta ka jingkeli ka basau kan utsur nakaway ka jingruay kata naka jingruay ka ba saus pa sau pulay ka jingruay ka ba saus pa sau pulay la nem nan bala ita jingruay ta jubab La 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 em kam dei kita ka jingruay ka ba saus pa sau pulay kam dei kamta nan bala nem ta dadang don ki bala ikani ka jingruay ta kan ut La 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 ta kadai kan nambar jingruay ka ba saus pa sau pulay ka ba ong tu ya lam yang iku kenrat ta subasyong thapti nang banta jong i bat ka jingli ka ba khatdu kenut ya ka wei ka jingruai nang ka kot jingruai ka ba arspa laipau La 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 ta le ba empat suntuk ba La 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 ta sutu ne ami kata ka jingruai sutu ne am tai roi por khoi Makanan jur lewat kenran Syak Jisu tema ubasya ta thapti nang banta jong i kadai nambar jingruai ka ars palai phau ka baong lakat makanang jur lewat kenran syanya tanghu Jisu Dema ubasyan kumtang ilapoi syakabah kut jang kiniki raun baro hendriu teli bat nakaliang jonga ngatharai ki hep ke berit pisutenan niam bat kala long gajing mentoy nakam ta jong pi mo ba pi layo ban jubab ye kini ki jingkeli sasisin ngai kublai nem ta jong pi ki hep ki baret baro ka ba philai jubab ha ye gini ki jingkeli bat kum juru ngai kublai pi baro ki ba pej leng ba jong ka channel bat nga kerpat ru ye pi ki paj ba baro ba phin sngob ha ban pin i ka jing kershan lem ka jong pi da ka ba phin like share bat subscribe ye ni ka channel Kenang baga kam kejong ka jingeseng samla ke GP sinat samngi kan long kabayat syaprang. But don ru le se na preng jong pi na preng jongi ki bala kham he ru le se ngi klet ye kini ki jingruai ka bangi jurwai man la kasngi. Le se kani ka long ka jing pen ken mau na ka benta jong pi ba kini ki jingruai ki ba ki hep ki barit ki la jubab khani ka por kan long ru ka jing mentoy na ka benta jong pi. Te ublay unkurku nakam ka buram ka jong u amen ai ngu yeme ublay balong pa jingi ba habneng ya ka ba mila ai ne ka por ka ba kordor ya ka jingi seng khna jong ka balang ya ka bangin yo bani shimta leng ba jong ne ka subject ka jing kentep jing ruai ban ngangej kham ku trai ba baha men priang ha ka khet ka jing isnai ka jong me yang ikum ki khun hap ki baren pada pedeng kejing telot ku terangi persyang banle iki ki babhatam naga benta kaburam kejong me nang ye kersan bor yang ku terai kumni kumbangilang pada kabawai no tera ai pakajing ai kejong Yesus Kristus bau terai kajing i ba kejong ublai kupana bom jikun lembet kajing selok kabari kaba pentengan kaba pensyat bor umen sim bakhui
Kini ki balong lai tang Hawaii blai kini ai syongsa lembat ka jingeseng kena lembat ka jingeseng samla ki jepi sinat sabngi. Bat kito barok ki bawat ime ki badan hakeleng satlak jangan ka pertai. Ki bawat ki basyak sitam na bata ka gerteng ka jongme. Minta bardu halakarta. Amen.